Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Enforcement Directorate ha kasingi thok ding kala keno bo menteri rangba kejala Chhattisgarh ubhupesh bhagel uladap yo hadu sanspa phrak lur tingka na kinong penya ya kawi ka mobile app ka badai bat ki kam khalai ya ka balaktep kum ka Mahadev book online kani kajing keno kalong hadien bahinin kasingi ka Enforcement Directorate kala leit ban khanra Chhattisgarh bat kala yo ban kurup hadu san point lai khandai klur tingka Laban kedo bahadian kat tu kat ni tayo ki pat ba ka Chhattisgarh kin sa ji di ki MLA bathamai ha ka election. Kajing let khanra ka long shi benta na kajing toket ka Enforcement Directorate ha ka bayade ba ka Mahadev online betting app ha ka ba kinong penya ya ni ka app ki shong ki sa shabari bat ki penya ya ki hajar tuli ki panel ha baro ka wi ka ri India da kajing yarap jong ki paralok bat ki bayat trelang. Ki ba khambu ni kini kinong yarap bat ki paralok ki ba penya ya ka app ki dei na Chhattisgarh Bat kinong penya kila dep ban kamai da ki hajar keluar tingkah. Haduk menta ke Enforcement Directorate kila dep ban kem ya saungut ki beri ke bayadan benta bat ke jing penya ya kini ke app khalai bala yo ru ban kurup palat saus pak san pau keluar tingkah ka beri ke jing kamai ka bemi na ke jing penya ya ketika app. Nalor kata ke Enforcement Directorate kila dep ban ai jing mudui persya ya khat saungut ki beri. Hanen kasngi hadian balayo jingtep bakan dan ke pisa kaban penya Chhattisgarh de ki beri ke bayadan benta bat ketai ke Mahadev app na ke benta ban yo pendan kam ha ke election ha Chhattisgarh kaban long ha ke nyo bat khat nyo tarik unai wing arhajar ar pulai ke Enforcement Directorate kala lek khanra ha Hotel Triton bat ka wei pat ha bhilai bat kala yo ban kem yo wei unong ra pisa yo bala tip kerteng ko mu Asim Das loong ba yo uniu Asim Das la pha na UAE banwan ra ka pisa ban yo pendan kam na kamenta ke election da ka seng congress nagaleng ka Enforcement Directorate kala yo ban kurup san point lai khnai klor tingka na ka kali bat ka ying jong Asim Das ke Enforcement Directorate kala kam ba uda sula pla ba ya kani ka pisa la penbyang di kinong penya jo ka Mahadev app ban ai sho wei uriu san perthai yo bala tip ko ubagel na ka benta ban penlot ha ka election ha Chhattisgarh Shuk ka Enforcement Directorate kala lap iki kat tu kat ni ki bank account ka Mahadev app ha ka ba ka jingdon ka pisa ka long khat san point san khandai klor tingka ba dia kani la kurup no bala kemru yo Asim Das Ke Enforcement Directorate kala ong bana ka jing toket yo Asim Das bana ka jing pet bnya ya ka phone jong u kala dan ka wei email bala pha sha Shubham Soni ubadei wei na ki he ba pnya ya ka Mahadev app Na kani ka email la shem ba ki dan ki jing thok ki ba pen I ka jing siu pisa ka ba na ka por sha ka por ka bala kot sha ka sanspa phra klor tingka bala siu di kinok penya ka Mahadev app sha menteri rangba ka Chhattisgarh ubhupesh baghel Hendai ya kini ka Enforcement Directorate kala ong ba kan hak ban toket bnya Ha ka juk ka por ka Enforcement Directorate kala toket bat kyam yo wei upulet langrut bala tip kum Ubhim Yadav la ong ba ha ki lais nam bala let no Ubhim Yadav ula let Klem jingbet she Dubai ban yakandu yo Ravi Upal bat Sorab Chandrakar badulaya don bentaru ha ki jingya kandu I bahe bala penlong da ka Mahadev app long ba ya ka jinglo jing sep jong ni pulet ban let ban wan la bay da ka MS Rapid Travels jong ki Ahuja Brothers ka belong ka shlem penya pisa bat ka company ka penya ya ki tiket jong ka Mahadev app Uni pulet ulalong kum unong shim pisa na ka menta ki he sarkar bat rio sign perthai ka Chhattisgarh Yo Asim Das bat Ubhim Yadav lawan ra akmat ke ying bishar bakerpang ha Raipur bala ai hukum mentoket ikini na kabenta nyo sngi